Batesi TV la wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Balang Presbyterian Nongrmai, kaba dei ka balang kaba la rim bha ha Ri Khasi Jaiñtia, kaba la dep ruh ban rakhe ïa u mawmer jong ka jingdap 150 snem jong ka balang, ha ka 4 tarik u Nohprah 2022, ka la ïoh ban pynkyntang ïa ka ïing mane kaba thymmai, ïa kaba la tei bad pynwandur ha ka dur jong ka ïing mane kaba rim, kaba la shna bad tei da ki missionary na ri Wales. Ïa kane ka ïing mane kaba thymmai jong ka Balang Presbyterian Nongrmai kaba hap hapoh ka Nongrmai Presbytery la ïoh ban pynkyntang da u Moderator ka Nongrmai Presbytery, u Reverend S L Warjri, ha ka jingïasynran lang u Tymmen Basan na ka Balang Presbyterian Nongthyllep, Nongthyllep District, u Tymmen Basan S Ryntathiang. Shuh shuh ha kane ka sngi ka Balang Presbyterian Nongrmai ka la ïoh ruh ban pynkup burom ïa u Pastor in charge ka balang, ïa ki Tymmen Basan lem bad ïa ki dkhot komiti jong ka balang. Ha kane ka sngi kaba khraw jong ka balang la wan ban ïadon ryngkat lang da ki pastor na ka Nongrmai Presbytery, ki Tymmen Basan, ki Tymmen Basan na ki balang kiba mih na ka Balang Presbyterian Nongrmai, ki para bangeit kiba la shah khot sngewbha, ki para bangeit na ki balang khun ka Balang Presbyterian Nongrmai, kiba kynthup ïa ka Balang Presbyterian Dongki Ingding bad ka Balang Presbyterian Umñiangriang. Nalor ki paid rungeit ka Balang Presbyterian Nongrmai. Ka pansngiat ba phyrnai. Ka por ka la biang ïa ngi, ngin ïa sdang noh ïa kane ka jingshakri, ka jingmane jong ngi ïa U Blei ha kane ka sngi kaba khraw kaba kyntang, ka 4 tarik jong u bnai December, ka snem 2022. Kum ka balang, phi la ïoh ban pynbeit ha ka rukom kaba dei kaba itynnad ban buh ïa kane ka tarik na ka bynta ba ngin ïoh ban pynkyntang noh ïa kane ka ïing mane kaba itynnad, kaba U Blei u la kyrkhu bad u la ïarap ïa phi ba phi lah ban pyndep ïa ka da ka jingkmen. Te ha kane ka por ngi dap da ka jingsngewnguh eh ïa U Blei namar ki kam kiba phylla ba u la leh. Te na ka liang jong ngi ka Presbytery kaba la long ka balang Nongkrem, ka la jied ïa nga bad i Tymmen Basan S Ryntathiang na ka Nongthyllep District, ka balang Nongthyllep, ba ngin ïoh ban pynkyntang ïa kane ka ïing mane jong phi ha kane ka sngi. Te ha kane ka por na ka liang jong nga kum u nongïalam, Moderator Presbytery, nga pdiang ïa phi baroh kyrpang ïa ka balang, ki khun ka balang kiba don shajan bad shajngai. Nga pdiang ïa, pdiang sngewbha ruh ïa ki nongsharai na ka district, kat kiba nga lah ban ïohi khlem da jer kyrteng. U Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta kane ka jingïadon bynta jong phi lem bad ngi na ka bynta kane ka program kaba kyrpang. Kumjuh ïa ki paralok kiba ïeit jong ngi na jan bad na jngai, kat kiba ïadon lang hangne, ngi ïakmen lang bad phi. Ka ktien U Blei ka ong, to rung sha ka khyrdop jong u bad ki jingainguh, bad sha ka phyllaw jong u da ka jingïaroh. To ainguh ïa u bad to kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ngin ïa pdiang ïa ka jingshakri jong ngi ïa U Blei ha kane ka por kaba mynta da ka jingrwai kaba 151 bad 149. Hadien kane ka jingrwai ngan kyrpad ïa i Tymmen Basan F G Shangdiar, iba dei ïa kajuh ka por u chairman jong ka district, in ïarap ïa ngi ban pule na ka ktien ka jong U Blei bad ïalam ïa ngi ha ki jingduwai. Nongrim ka balang hangne dei Jisu Khrist U Trai. Ïa pyrthei bajot kane da ka un thaw thymmai. Naneng un wan ban pynim ban lor ka jong u hi. Ngam jeng na jingtim u. ka ktien kaba khuid ka jong U Blei na Esra ka lynnong kaba 6, ki dkhot kaba 7 haduh 10, 15 bad 16, bad na ka kitab Jingkheiñ ka lynnong kaba 7, ki dkhot kaba 10 bad 11. Wat ktah ïa ka kam kane ka ïing U Blei. Ai ba u nongsynshar ki Jiw bad ki tymmen basan ki Jiw ban tei ïa kane ka ïing U Blei ha la ka jaka. Nalor kata, nga ai hukum kaei ba phin leh ïa kine ki tymmen basan ki Jiw ban tei ïa kane ka ïing U Blei, ba na ka spah u syiem, wat na ka khajna sha shiliang ka wah, yn ai noh shisyndon ïa ki jinglut ha kine ki briew, ba yn ym pynpep ïa ki. Bad kata kaba ki donkam ki masi lyngraw bad ki langbrot shynrang bad ki khun langbrot ïa ki jingainguh thang ha U Blei ka bneng, u kew, ka mluh, ka waiñ bad ka umphniang, katba kum ka ktien ki lyngdoh kiba don ha Jerusalem, yn ai ïa ki man la ka sngi khlem pep, ba kin ainguh ïa ki jingainguh ba iwbih ha U Blei ka bneng, bad ban duwai na ka bynta ka jingim. Bad ïa kane ka ïing la pyndep ha kaba 3 sngi u bnai Adar, ha kaba 6 snem ka jingsynshar u syiem Darius. Bad ki khun Israel, bad ki lyngdoh, bad ki Lebi, bad kita kiwei ki khun ka jingpynwir ki la rakhe ïa ka jingpynkyntang ïa kane ka ïing U Blei da ka jingkmen. Te kita ki rangbah ki la ai ïa ki jingainguh ïa ka ban pynkyntang ïa ka duwan ha kata ka sngi ba la pynsleh ïa ka. Bad kita ki rangbah ki la wallam ïa ki jingainguh jong ki ha khmat kata ka duwan. Bad U Trai u la kren ha u Moses, uwei pa uwei u rangbah ha la ka jong ka sngi un ai ïa la ka jingainguh ïa ka ban pynkyntang ïa ka duwan. U Blei un kyrkhu ïa kine ki kyntien ba la pule kane ka por. To ngin pyndem ha ki jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi nguh ïa me ko Kynrad ha kaba me la pynlah ïa ngi kumne ban ïadon hangne ha phyllaw jong kane ka ïing kaba kyntang khuid eh ka jong me, ïa kaba ka balang ka la pynbeit ryngkat bad ka Presbytery, ha kaba i pastor ba ïeit i jong ngi Reverend S L Warjri ryngkat bad i tymmen basan S Ryntathiang, kiba la wan na ka liang jong ka Presbytery ban pyndep ïa kane ka kam kaba khraw bad kaba kyntang, ha kaba ki khun ba ïeit eh jong me na kane ka balang kmie na Nongrmai ki la ïasei bor da ka jingïeit bad ka jingaiti bad ka jingsngew kynmaw burom ïa me lyngba ki jingkyrkhu bad ki jingdorkat ka jong me bad la ka jong ka balang ka jong me, ha kaba ki la ïoh ban tei pat ïa kane ka ïing mane kaba thymmai da ka mynsiem jong ka jingkmen, namar ba ki ïeit eh ïa me. Te kumta ki la ïasei bor na lyngba ki kam ki jingtrei kiba me la kyrkhu ïa ki. Bad kumne ko Kynrad, ka balang bad Presbytery bad ngi ba ïadon lang ha kane ka por, ngi sakhi ïa kane ka por kaba kyrpang, ka por kaba kyntang, A Trai, kaban sah kynmaw ïa ka history la ka jong ka balang. Bad mynta ka balang kan ïoh ban plie shen ïa kane ka ïing kaba kin dang shu ïoh ban tei thymmai. A ko Kynrad, kyrkhu ma me lem ha kane ka por kaba kordor, khamtam ha kaba i pastor ba ïeit jong ngi i ban pyndep ïa kane ka kam kaba kongsan bad kaba kyntang. Kyrkhu ïalam ma me da la u jong Mynsiem Bakhuid ryngkat bad i tymmen basan S Ryntathiang iba ïadon ryngkat bad ïa don bynta ha kane ka jingplie ïa kane ka ïing mane kaba kyntang khuid eh ka jong me. A Trai, ngi kum kiba dei na ka liang jong ka district bad na kiwei pat ruh ki balang kiba kum ka balang kmie nangne ka la khot sngewbha, ki la wan ban ïa sakhi, ban ïa don ryngkat, ban pynpaw ïa ka mynsiem jong ki jingïakmen lang bad ki jingainguh ïa ki jingkyrkhu kiba me la don ryngkat bad kane ka balang kmie ka jong ngi hangne, lyngba ki snem, lyngba ki por kiba la leit noh, lyngba shibun ki snem ka jingïaid lynti ka jong ka, me la kyrkhu, ka la nang roi kumne. ki mynsiem kiba kordor, ki khun ba ïeit jong kane ka balang, naduh ki nongsharai kiba me la sei, me la pynmih, A Trai, bad kiba bun ruh ki khun jong kane ka balang kiba la don sha kiwei pat ki jaka bad kiwei pat ki balang, A Trai, kiba la long ruh ki nongïakit ïatrei ka kam ka jong me. Bad ha kane ka por ki sngewkynmaw ïeit ïa la ka jong ka balang, naba ki la mih bad ki la ju don baroh sha kata, A Trai. Ki la ïa wan ban ïa sakhi, ban ïa don ryngkat ha kane ka por. Bad kane ka long ka jingpynshngaiñ ïa ka balang kmie ka jong ngi hangne, bad ïa ngi lang baroh, haba ngi ïa don ban ïa sakhi, ban shakri, ban pyndonburom lang ïa ka kyrteng kaba khuid bad kaba don bor tam eh ka jong me. To nang ïai kyrkhu ïa ka balang kmie jong ngi hangne Nongrmai, lyngba ki tymmen basan, ki nongsharai ba ïeit jong ngi, ki dkhot komiti jong ka balang, kiba ïatrei ïa ki kam na ka bynta ban pyntyllun, ban pynïaid shaphrang ïa ka kam ka jong me, ïa kiba bun ki bynta kiba ka balang ka dang dei ban pynïaid nangne shakhmat. Da ka bor Blei ka jong me, men pynkupbor ïa ki da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, ba ki khun ba ïeit jong ka balang hangne, ki longïing longsem, A Trai, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla, ki hep ki barit, to nang ai bor nang don ryngkat bad ki, ba ki nang ïoh ban mad ïa ka jingshem mynsiem kaba thymmai, ki nang ïoh ban mad ïa ka jingpynshait bor kaba da U Mynsiem Bakhuid, da ka mynsiem jong ka jingïeit, da ka mynsiem jong ka jinglong kawei, da ka mynsiem jong ka jinglong shitylli, kin ïatrei ïa ka kam ka jong me, ba ka balang ka jong me kan ïai long kata ka burom ka jong me ha kane ka thaiñ, ha kane ka shnong, ha kane ka ri ka jong ngi, A Trai. To nang don ryngkat lem bad kane ka por kaba dang sah jong ka jingshakri ka jong ngi ïa me. Namar kyrteng U Jisu Khrist ngi kine baroh ngi pan bad ngi dem ngi aiti naduh mynta haduh ha la katta ruh. Amen. Na ka liang jong ka balang ngi don ïa kawei ka kam bad kata ka long ka jingai sngewbha, ka jingpynkup burom ïa ki tymmen basan bad ki dkhot jong ka komiti balang jong ka balang. Te na ka bynta kane ngan sa khot ïa i secretary in sa shim ïa kane ka bynta ban leh ïa kaba donkam. Te ban pynkut ïa kane nga ong khublei shibun, jingdon ryngkat jong phi bad ngi kan long ka jingkmen. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen. Ngan pule ïa ki ban sa shah pynkup. I Reverend D W S War, Tymmen Basan A Nongsiej, Tymmen Basan B G Nongsiej, Tymmen Basan P O Ryntathiang, Tymmen Basan H H Nongrang, Tymmen Basan H Nongrang. To ngin ai ka jingthap kti kum ka balang ka leh ïa kane. Tymmen Basan B G Nongsiej. Tymmen Basan P O Ryntathiang. Master S L Nongrang. Master T Lyngdoh. Master K Nongsiej. Master K Lyngkhoi. Master D Mawblei. Master B T Ryntathiang. Master D S Nongrang. Master R K Nongsiej. Bad Master K K Jana. Mynta ngin sdang kane ka jingplie jong ngi ka ïingmane. Da kaba ngin pyndon burom ïa U Blei, ngin ïaid tawiar ïa kane ka ïingmane lai sien lai wat. U nongïalam jingrwai un ïaid ïa khmat. Ma nga bad i tymmen basan ka dei ka group, ka dei u lain ba ar. Ki tymmen basan jong ka balang ka dei u lain ba lai. Kiwei ki tymmen basan kin wan u lain ba saw. Bad ter ter ki paidbah kin sa ïa buh lut baroh. Ngin ïaid kumto. Lai sien lai wat, da la dap lai sien ngin sa wan shong hangne hajuh. Bad ngin sa leh sa ïa kawei pat. Bad ynda ngi la kut nangta, kumba nga ong, ngin sa ïa wan ha kajuh ka jaka, bad ngin sa ïoh ban plie ïa ka tala jong kane ka ïingmane. Bad ngin sa ïoh ban plie ïa kane ka jingkhang ka ïingmane. U nongpynkyntang un ïaid shakhmat ryngkat ki jingrwai. Nangta kin ïa bud ki nongsharai lem bad u paidbah. Nangta ter ter katba ngi nang ïaid, ngan sa nang batai ïa kane ka program. Aïu ka dei ïa ngi ban leh ynda ngi la poi shatai shapoh ïingmane. Te mynta ha kane ka por nga khot ïa phi baroh ba ngin ïa ïeng lang ha kane ka por. Baroh katba ngi ïa don, ngin ïa ïeng lang. Bad u nongïalam jingrwai un ïalam ïa ka jingrwai 143. Ngin rwai, ngin ïaid suki. Yn i ka Sion kum ka ïor hangne, to ngin ïa ka ruh lawei da ka bor bai khuid ba phyrnai de. Ha Bording kan ym long ba swai, kan tyngshaiñ kat ka sngi, kan kup ka hok U Khrist U Trai, U Nongbakhlieh jong ngi. Sa shisien pat ngan kyrpad ïa ngi baroh, khlem da sngew ei ei ngin ïa ïeng lang biang baroh. Te ngan khot shakhmat ïa i tymmen basan ba wan bad nga, i pastor lem bad ki tymmen basan jong ka balang. Ngin ïeng hangne khmat ka jingkhang ba ngin ïoh ban plie ïa kane ka ïingmane. Te ha kane ka por kum u paidlang jong ka balang baroh kawei, nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei. Bad ha kane ka khyllipmat hadien ba ngi ïaroh ïa U Blei lyngba ka jingrwai na kaba ngi ïaid tawiar ïa kane ka ïingmane, ban pynpaw ba ngi long ki nongïada, ki nongri, ki nongsumar na ka bynta kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Trai. U shakri barit jong U Trai kane ka por kum u moderator jong ka Presbytery, ba ka Presbytery ka la phah ïa nga bad i tymmen basan S. Ryntathiang, ngan ïoh ban plie ïa kane ka tala jong ka ïingmane. To rah ïa kane ka khlieh ha ki kyrdoh ba u syiem ïoh burom un ïoh ban rung. Uei une u syiem ka burom? U Trai ki trai, U Trai ki paid, bad u syiem ka burom. U Blei un kyrkhu. Sa shisien nga ong ïa u ribbon ba ngin ïoh ban rung shapoh ka ïing ka jong U Trai. Wei, ar, lai. Hadien ba nga la plie ïa kane ka jingkhang jong ka ïingmane, ka ktien U Trai ka ong kumne: Ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun, bad U Blei U Mynsiem Bakhuid, nga plie ïa ka jingkhang kane ka ïingmane na ka bynta ban pyndon burom ïa kane ka ïing kum ka ïing jingduwai jong ki riewngeit. U Blei un kyrkhu, ngin ïa duwai. Long ka burom bad ka jingmut ïa me A Blei ba ïeit, ba me la ïalam da ka samsi ba don bor jong me. Ha kane ka sngi kum ka balang ngi ïoh ban plie ban pynkyntang noh ïa kane ka ïing kaba kyntang jong me hangne ha ka balang Nongrymmai. Ïa kiei kiei ba ngin ïoh ban pyndep, kiba ngi la ïoh ban pyndep, ka burom bad ka jingmut kan long ka jong me. Pynkyntang ïa ngi iwei iwei baroh da ka snam kaba kordor ka jong me. Ba ngin ñiew tang, ngin ñiew bor, ngin ïeit sumar, bad ngin leh khuid ïa kane ka ïing ma ngi. Namar me long bakhuid. To pdiang A Blei ïa ki jingduwai jong ngi. To da map ïa ki pop bad ki ryngkat. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist ngi ïa. Amen. Mynta ngan khot ïa u nongïalam jingduwai, in bud na dien jong nga, bad in nang duwai ïa u jingduwai kaba mynta. Ong i ka seiwan. Ki paidbah ruh kin bud lang ïa ngi baroh. Kin bud sha ki nongshynrai, ki paidbah kin ïoh ban bud sha ki. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa ngi kumne. Ka jingïarap jong ngi ka long ha ka kyrteng U Trai, uba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Lada U Trai un ym tei ïa ka ïing, ki minot lehnohei kiba tei ïa ka. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng U Trai naduh mynta bad ha la karta. Amen. Reverend Sermon, ngan pynsngew ïa ka history lyngkot jong ka jingshna ïa ka ïing mane ka Balang Presbyterian Nongrymmai. Ka Balang Presbyterian Nongrymmai ka dei kawei na ki hynriew tylli ki balang kiba hapoh ka Nongrymmai District, Nongrymmai Presbytery, KJP Synod Sepngi. Ïa ka ïing mane kaba nyngkong eh la shna naduh ki por jong ki sahep missionary. Katba nang ïaid ki por bad ki snem, ki Khristan ki la nang bun bad ki la nang roi shibun eh. Kumta ha ki snem 2000 shaneng, ka balang da kawei ka jingmut khlem kut ban shna noh da ka ïing mane kaba kham heh, kaban long ha ka dur jong ka ïing mane kaba rim. Ka jingshna ïa ka ïing mane kaba thymmai ka long ruh uwei na ki soh jong ka jingwan ka revival ha ka balang. Namar ba baroh baroh ki para bangeit ki kwah ban leit shakri ïa U Trai ha ka ïing ba kyntang. Kumta la ïadei ban ïoh noh da ka ïing mane kaba kham kylluid, kaba niam ïa baroh ki nongwan jingïaseng. Ha kaba ïadei bad kane ka balang ka la thoh sha ka Presbytery lyngba ka district ba kan shah bad ai bor ban leit noh ïa ka ïing mane kaba rim bad ban shna noh da kaba thymmai. Hadien ba la ïoh ïa ka bor na ka Presbytery, la ïakut ban sdang noh ïa kane ka kam. Kumta ka balang ka la thung ïa ka komiti kaba kyrpang kaba ïadei bad kane, kata ka long ka building committee. La sdang ban shna ïa kane ka ïing mane jong ka balang ha ka snem 2008. Ki dkhot ka holding committee ha kaba sdang shna ïa kane ka ïingmane ki long kumne harum: Chairman Tymmensan B.F. Syiem, Secretary Late Master B.S. Jyrwa, dkhot Late Master K.H. Lyngdoh, Late Master S. Nongsiej, Master R.K. Nongsiej, Master B.G. Nongsiej, bad Master A. Nongsiej. Ka jingdon jong ka fund balang ha kaba sdang ban shna ïa kane ka ïingmane ka long rupees 5,85,000 tyngka. Ka rukom shna ïa ka ïingmane naduh kaba sdang ka long da kaba shu ai bylla sngi bad ruh da kaba ïatrei da ki paidbah jong ka balang. Ki lad jingpynmih fund kiba ka balang ka la leh ha ka por ba shna ïa kane ka ïingmane ka long da kaba pynlong ïa ki jingïaseng duwai pynmih fund man man ka por, ha kaba ki shakri ki jong U Trai kiba wan ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei ki ai ruh kylluid mynsiem sha ka kam U Kynrad. Nangta la ïoh ban ïasei bor met bad mynsiem da ki khun jong ka balang bad kiwei kiwei. Ka jingïasei bor jong ki kur Syiem, kur Nongrang, nangta ka kur Mawblei bad kiba bun kiwei pat ki riewshimet napoh ka balang bad ruh na shabar jong ka, ki la long da shisha ka jingkyrkhu ba khraw ïa ngi ka balang ha kaba shna ïa kane ka ïing kaba kyntang. Ka jinglut ha kaba shna ïa kane ka ïingmane kat haduh mynta, namar ba ngim pat ïoh ban ïakheiñ, hynrei ka long antad kumba rupees 1 klur 10 lak tam ei ei. Hadien ba ngi la lah ban pyndep ïa ka jingshna ïa kane ka ïing kaba kyntang, ka balang da kawei ka jingmut klet kut ban kyrpad ïa ka burom jong ka Presbytery lyngba ka district ba kan wan pynkyntang noh ïa kane ka ïingmane. Kumta ka Nongmai Presbytery kaba la long ha ka Balang Presbyterian Nongkrem ha ki tarik 11, 13 February 2022, ka la pdiang ïa ka jingkyrpad jong ngi bad ka la jied ïa i Reverend S.L. Warjri, Moderator Nongmai Presbytery, bad ïa i Tymmen San S. Ryntathiang na ka Balang Nongthyllem ba kin long ki nongpynkyntang ïa kane ka ïingmane balang jong ngi. Kumba la shaniah, na ka liang ki shakri jong U Trai ki la pynbeit bad pyndep ïa kane ka kam mynta ka sngi U Trai, ka 4 tarik December 2022. Kum ka balang ngi la rai skhem ruh ba hadien jong kane ngin sa sdang noh ban shna sa ïa ka Sunday School cum parking lot ha marpyrshah jong kane ka ïing kaba kyntang. Kum ka balang ngi ai nguh kyrpang eh ïa U Blei uba ïalam bad ïajem lynti ïa ngi na ka por sha ka por, bad ngi buh ka jingshaniah ha U Blei uba long U Trai ka kam ba un nang ïai pynshait bor ïa ngi na ka snem sha ka snem. To U Blei ka jingsuk un ïai kyrkhu ïa ka balang. Khublei shibun eh kiba shakri barit ha ka kam U Kynrad. Tymmen San E. Nongsiej, Chairman Balang Presbyterian Nongmai. Tymmen San H.H. Nongrang, Secretary Balang Presbyterian Nongmai. Reverend Chairman, ka long ka history lyngkot na ka liang jong ka balang. Ha kane ka por, sa shisien pat ngan kyrpad ïa u paidlang jong ka balang katba ïa don. Ngin ïa ïeng lang ha kane ka por. Bad katba ngi dang ïa ïeng, ngan ïalam ma nga nyngkong, bad ngan ong, bad hangto ha ka program pynïapeit, la pynduh nang la pynduh suk. Katba nga u nongïalam nga ong ïa kaba nyngkong, phi pynbud kum paidbah. Nga u nongïalam biang, phi paidbah. Nga u nongïalam biang, phi paidbah, phi ong. Te ha kane ka por ngan kyrpad ïa ngi lang baroh kat kiba lah sngewbha ngin ïa. Kaba nyngkong, Ha ka kyrteng U Blei U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Na ka bynta ban mane ïa U Blei bad duwai ha u bad ban ïaroh ïa u. Na ka bynta ban shah hikai ban ïatei para bangeit ha ka jingïasyllok, ka jingïeit kaba ha U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Haduh kaba khyndai, kato ka dei ka jingduwai lang baroh da kaba ngi ïa ong. Ha ka kyrteng U Blei U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, ngi pynbna mynta ba kane ka ïing ba la buh kyrpang ban pynkyntang na ka bynta ka jingmane, jingshakri ïa U Blei, ha uba ngin pynlong ka burom, ka bor bad ka jingsynshar ha la karta. Amen. Ha kane ka por nga pynpaw ka jingsngewnguh bad ka jingsngewkmen kaba kyrpang eh ïa kane ka balang ba nga ïoh ïa ka ban wan ban pynkyntang ïa kane ka ïingmane ryngkat bad i pastor. Ka dei ha kane ka balang, naduh ba ka balang ka la jied ïa nga kum u nongsharai tymmen basan, nga la ïoh ban wan bad la pynkyntang lane la ordain tymmen basan ïa nga ha kane hi ka balang. Te ha kane ka por nga ïoh ban wan ban pynkyntang ha kane ka balang hangne Nongrymmai. Ïa kine kiei kiei baroh nga pynpaw ka jingsngewnguh nyngkong eh ïa U Blei. Ka shithi u Paul sha ki Philippi, kaba nyngkong bad ka lynnong kaba 2, bad ngan pule ïa ka dkhot kaba 2. Ki kyntien kiba ong kumne: To phin da pyndap noh ïa ka jingkmen jong nga bad phin ïalong kumjuh ka jingmut, kiba don kajuh ka jingïaieit, kiba shi mynsiem hi, kiba ïadei jingmut. Kaba lai, wat leh ei ei ruh da ka jingïapyneh lane da ka jingsarong, hynrei da ka jingsngewrit da ñiew phi ïa ki paralok kiba kham bha ban ïalade. Ha kaba kum kane ka por ban ïoh ban pynkyntang ïa kane ka ïingmane, nga sngewdei kum u nongsharai uba rit ban sneng, ban kyntu ryngkat na kane ka ktien ka jong U Blei kaba u Paul u la sneng bad u la kyntu sha ki para bangeit kiba don ha Philippi. Ki para bangeit kiba ïeit kiba don hapoh jong kane ka balang, katne phi la ïatei ïa kane ka ïingmane kaba heh, kaba itynnad kat kane. Ka jingkyntu ka long, to phin don ka jingïaieit. To phin don ka jingïaieit iwei ïa iwei pat. Phin don kata ka jingïakitkhlieh lang naduh kiba rit tam haduh kiba khraw tam ban wan ha ka ïing ka jong U Blei ban shakri ïa U Blei, ba kan pynlong ïa ki nongsharai kiba dap da ka jingkmen haba ki ïohi ïa phi ki khun jong ka balang, phi don ka jingïalong kawei, phi don ka jingïaieit, phi don ka jingïasngewthuh jingmut. Kumba ka Salm ka jong u David ka ong, katno ka long kaba itynnad ba ki para ki ïasoh lang ha kaba ki ïalong kawei ban shakri ïa U Blei. Namar kata, U Blei da la ka jong ka jingïeit, nga ngeit ba un da peit da ka khmat kaba phuh samrkhie haba u ïohi ïa ngi kum ki khun ki jong ka balang ba ngi shakri ïa U Blei da ka mynsiem jong ka jingïeit ha ki por baroh. Kum ka balang ngin ïaleh khuid, ngin ïaleh suba ïa kane ka ïing kaba kyntang. Ngin ym ïehnoh kumba la ong tang ïa kiwei ar, hynrei da ka jingïashim bynta lem ha ki liang baroh ban pynitynnad bad ban ïatreilang ha ki liang baroh. Kane ka long ka jinghikai bad ka jingkyntu na kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga la buh ïa kine ki artylli ki dkhot ha kane ka por. Kaba kham ha khmat, ong hangne ka ktien ka jong U Blei ba ngin ñiew ïa ki paralok lane ïa ki para bangeit kiba kham bha ban ïa lade. A ki para bangeit ba ïeit, lada ma nga bad ma ngi ngi don kaba kum kata ka jinglong bad kaba kum kata ka jingim ha ka jingim Khristan ka jong ngi, ka balang Khristan kan da im bad kan da phuh da phieng. Namar kata ka jingkyntu ha kane ka por na ka bynta ka balang hangne Nongthymmai, da ka jingïeit, da ka jingkmen, nga ong ïaid nangne shakhmat da kawei ka jingmut, da kawei ka jingthmu ban shakri ïa U Blei, khnang ba ka balang kan nang ïaid shaphrang bad kan nang im, kan nang roi ha ka jingshakri ïa U Blei, khamtam ha ki sngi ki por kiba kum kine kaba ngi im bad ngi ïaid. To im bad to ïaid bad to ïoh ïa ka mynsiem jong ka jingïeit ban shakri ïa U Blei. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Jowai. Trai pyllait noh ïa ngi shipor na kane ka ïing kaba kyntang jong me. Hadien ba ngi la ïoh ban pyndep ïa kane ka bynta kaba khraw tam, ban pynkyntang ïa kane ka ïing mane ka jong me, ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. Baroh ko Trai kiba ngi pyndep, ka burom to shim sha lade hi. Ngin ïa mih noh na kane ka ïing kaba kyntang jong me ha kane ka por shiteng sngi. A to da ai ba ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeibah ka jong U Blei U Kpa na bymjukut, ka jingïasyllok ka jong U Mynsiem Bakhuid, to ai ba kine lai kiba don kajuh ka bor kin shong ryngkat bad ngi. Lem ruh ba ki riewngeit baroh kiba mane, kiba shakri, kiba pyndon burom ïa me, mynta lashai bad sha ki bymjukut ruh. Amen.